Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kalong kajing ya tho kabalapan bed daki kimi kikpa Tynrai da kajing menjor jong baro arliang hato kani kadi kajing shisha ali yang niat ben papen halor kani kajing ja Sonam bat Raja Raghuvanshi kila kendu kum kinong bay kalam nong rem Tynrai kila menjor banyat lang ha kaju kadenti kajing keren nak baya buram iwe kajing iet ka ba isngan kum kasngi ka bami ha ka por step Tynrai gani kajing iet kalong kum uksai ubalajan tukut bat kum juru kajing shania shatrai jong kani kajing shong kurem jongki kadon keserniu ka bedum kini harum kidi kajingja ki balaja ha ka bayade bat kini shijur hajala Meghalaya bat ha ki wei bat ki benta jong kari kajingja ka bala pensmiet am tangi ki nong shong hajala Meghalaya Tynrai ya karihi barok ka wei ha ka khat wei tari ujemmang arajar arpusan ha Indore Madhya Pradesh kajinga tho shongkurem jong Raja Raghuvanshi bat ka Sonam Raghuvanshi ha Indore lingba kajinga monang jong baro ar watla ka de ka bala penbet na ki ari ar phau tarik ujemmang Guwahati Assam kishijor kilalet Shanghai honeymoon shanong ba Guwahati ar phu wei tarik ujemmang Shillong Meghalaya Rio baji janmiat Uraja bat ka Sonam kila poi ha Shillong kila sa tang shimit ha balaji guest house kabadan hala shume Shillong arhu artarik ujemmang na Shillong shasora kishijor kila mi no na balaji guest house ha kapor min step banet shasora hadin bikila yo ya ka skuti ka baki shushimwai na kitan kiting road kini shijor kila mi klembam kila pentep ha manager bakin wan pai biang ha lanishwa ka arpu santri ujemmang batkin sapun na dadon kam kamra na Shillong kila shong na ka skuti banet syakajaka jengok kai ka bapau nam ka sora da ka bara tang arteli ki senduk arpu arteri ujemmang Mawlakhiat East Khasi Hills ha ka por janmien kitay arngot kila poi ha ka snong Mawlakhiat bat kila bu ya ka skuti ha ka jaka penyeng kali ka bala penya di patba nong shong snong na ka benta ki nong jengok kai perthai kila syem yu wei unong yalam lenti lani local guide banyat kejat shashi para homestay ka baha ka snong nong riat kabadan ha kaju ka district arpulai tarik ujemmang Mawlakhiat ha ka por men step kitay arngot kila mi no na shipara homestay batlet pai shnong Mawlakhiat klem ugai ha kaju kasngi kila mi na Mawlakhiat bekila ja rangai no hadin kata ha kaju kasngi lingba ki jing ujor na ki bahing hasem jong kini ar lasdang men penlong ya ka jingwat ha ki jaka ba marchan ugai ulaya thu ha ki pulet bekiti arngot kila pentep ha u bekin sakmi hi ala di bat kim shim la pendan kam shu ya ka jing shakri jong u na ka benta ban wan pai biang shamau lakhian jemmang arpusau sorarim usodar ka shnong sorarim ha East Khasi Hills ula pentep syaki pulet bikila lap ya ka we ka skuti ka bala shu e no kumto ha ka shnong jongki jemmang arpusan sorarim kipulet kila lap din ni utrai jong ka skuti balawan sya sora police station pat pentik kena baki shijur ki bana Indore Madhya Pradesh Raja Raghuvanshi arpunyo snem karata bat ka Sonam arpusan snem karata kila wai ya katei ka arshaka
jemmang arpun riu sorarim. Lasdang banwat ru hagani ka jaka. Jiliu arterik Hawaii Saudong Falls. Ka drone jong ki pulin kalayu i ya kawai kamet ha kawai karian kabadan harum kawai Saudong Falls. Lasai ya kate kamet kabalas dang kemput balapin itu pakade ka jong Raja Raghuvanshi daki bahi yung jong u. Kuman syukudaw hang ni ka jingwat ya ka Sonam kadang beteng. Hakalai terik ujiliu arajar arpusan lalap ya kawai ka tari daw nariat arliang wai Saudong. Ka jingwat ya ka Sonam kadang beteng. Lapen long ya ka jingwat ha ki jaka baper sya ki jaka ki bariat ki jaka ki balong klawat sanyum ha ka than East Khasi Hills Tynrai klemshim lalap ksai ee. Ha ka sau terik ujiliu ki lalap ya ka jan pong ya da slap dani ka rin kut ka babit snam na ka wei ka jaka sanyum na mau kema. Ha ka santrik ujiliu kat ba ka jing beteng banwat ya ka Sonam kadang ya chakman kalami ka kubor ba uwei u local guide u balayu i ya laingot ki shenrang ki balabut ya ka Sonam u raja ha ka por bagi kiu na nong riat sa Mawlakhiat ha ka por shipo shiteng min step kani kade ka balaja min ha ka arpulai tarik ujemang na kani ki pulet kelas dang banwat ni kini ki laingot bantip sya e ka Sonam kadon. Haka kendai terik ujiliu arajar arpusan layu jing tip balalap ya Sonam na Uttar Pradesh. Haka ni hi kajuk kasngi ki pulet ke jela Meghalaya layu ban kemno ya ki laingut ki shenrang ki layu i khat du bat ka Sonam ha Meghalaya bat ki dang thwet yo wei pat. Kini ki saungut ki kentup yo Akash Rajput, Vishal Singh Chauhan, Raj Singh Kushwaha bat u Anand nabala keno bigilala bandan kti hakaban shim ya jing em u Raja Raghuvanshi. Yau Anand lapin kit yau na Bina Sagar Madhya Pradesh. Haka step joka khandai tarik ujiliu hakapor Shibaji ka Sonam kalalet Hakashi Dhaba haka Surakba Varanasi Ghazipur. Haka jingkan mau try ketika Dhaba Usahil Yadav ulai thu baka Sonam kalalet haka ketika jaka bam bat kalapan ni ka phun na u baka ni crunch ki bahi ng hasam u yada fula ai ka phun bat kala yam du kata du ba amla shu ban sngo thu ka kren ayu shi ki bahi kum tau yada fula shim ya ka phun bat crunch ki bahi ng ka Sonam ki bahi ng ka Sonam ki la ong yu yada ban phun shi ki pulit ki badan hajan tam kanang man penshai ka jingsngan jongka haba u yada fula kliya ka Sonam kalaya thu bakadang sudap ya syong kurim shen bat uraja maka haringkat uraja kilalit kai honeymoon sa Meghalaya handai uraja ulayap no kalau ong ba uraja uyap na ba layadaya ka na kibri ki batmu bantu ya ki jingdeng ksiar jongka ha ka ju ka step ki bahi ka Sonam kilap tip iki pulet ka Madhya Pradesh halor kani bat ki pulet ka Madhya Pradesh kilap tip pat syaki pulet ka jela Uttar Pradesh. Mar ki pulet ka Uttar Pradesh kilalet ban shimti ka Sonam na katay ka Dhaba. Ki pulet kilaya lamya ka Sonam sya ka jaka ajing Sumara Sadar Hospital batla letpat ban bu ya ka haka one stop center. Ka Sonam kalalet ban IT no ya ladi sya ki pulet ka Thanan Nanganj. Haka janmi jo ka khandai trik ujiliu arajar arpusan. Ki kenhun pulet ka jela Meghalaya layo ban shimti ka Sonam Bada ki sangut ki shenrang wan ra sa Meghalaya kabla tip ru kom ka transit remand kabah nyu sngi banne ya jing tokin USB ka East Khasi Hills umba Vivex im bat ki wei ki he pulet ki lapan pawe ka jingjap ka bakraw ha ka bayade bat kani ka dailing ba ka jing trailang ju ki pulet ka jala Uttar Pradesh bat Madhya Pradesh ka jing banan kam ye ki kor ki bor CCTV ki mobile tracking bat kumju ru ye ki call records ki pulet ki lapan kam ru ye ki drone surveillance ban syam ye ka met yam ki kenhun NDRF SDRF bat kum ta ter ka jingyo ye ka tari lan ye ka daw ka balong kum ka sabut ye ki pulet bantuan jingmut halor ka ni ka jingja ki jing e ki pulet ka jela ki lamat ka long halor ka jinglong ka sun beneng
kajing ka ulo barben uslap kajing kan tho ni kiran san pen mi kubor bapher bat kajing saprang kisabut Tynrai lala ban te la kam leng ba kajing shampang ba kajing tre shitom jongki ha kajing do ka thia kadam ban penlong ya kajing wat ka bajanai kipulet ka Meghalaya kilala ban penkot ya ka case honeymoon murder hapo hanyo sngi kipulet ka jela kinyo prasngi ban penlong ya kajing toket ka babnya halor kajing sha penyap Raja Raghuvanshi ha ka shipau tre gujilio arajar arpusan kipulet ka jela Meghalaya kilapoi ha Guwahati ha ka por kamba khadwai baji hadu khadwai shiteng min miet ha ka khadwai tre gujilio ha ka por khadar baji min step ka Sonam Raghuvanshi kalawan poi hanong ba Shalong hadian kipulet ka nong ba kilawan yalam yaka Naghazipur Uttar Pradesh ya ka Sonam an salira shing bishar ka por min step kanang kipulet ken yo jingbet bang toket yaka ha ka por bawan ra ya ka Sonam sha thanat sadar kabadan hathana road kipulet kila apahara ka Sonam kalapoi ha ka por kamba khadar baji sau 4 minute ai hathanat sadar hapadeng kajing pahara kabajur jong kipulet hadian belawan yalam yaka Shalong kipulet kanong ba kilale ra yaka Sonam Raghuvanshi sha Ganesh Das Hospital kabadan halau mali kajing le ra yaka Sonam sha Ganesh Das Hospital kalong man pet bnya haki doktor yaka jinglong jingman ka kot ka khya jongka haka janmi jong ka khatwei tarek la ra yaka Sonam ade ki sawngot sha district court kipat ba kibalaya abdungong Naduh min step banyu i ka Sonam Raghuvanshi badi ki sawngot ki parlok badon kiti penyap yau Raja Raghuvanshi marsyo jingtep baka Sonam Raghuvanshi kala janwan ha district court krui kila yeng ne ki jaka shong jongki kini ki pat ba ki kentup ru i kinong tre sarkar ki badon ki shlem tre kam hajan jong ka court kani ka yeng bishar ka don shalendat ka shlem tre kam ke deputy commissioner ke East Khasi Hills ki don ru kinong tre sarkar ki blapet na ki jing khangyet na ki shlem tre kam jongki ha ka khat atar ujilio arhajar arpusan kila pathai khubor kila yo banlet yakran bad USP ka East Khasi Hills ba Vivex em halor ka te ka jingja panyo ya ka jingtep ki ba Naduh Tynrai Superintendent of Police ka East Khasi Hills District ba Vivex em IPS lai thu ba ka jing toket ya ka Sonam Raghuvanshi ba de ki sangut ki bidon kti ban penyap ya Raja Raghuvanshi kelas sedang menha ka khat tarik ujilio hakaba kita kisangut kila pla pa kidei maki badon kiti ban penyap yo Raja Raghuvanshi hawe saudong habakren shikila pathai khubor USP ulai thu ba u Raj Kushwaha ude u mastermind hakani ke jingja mat ka Sonam Raghuvanshi pan kala long ka badan benta man ai ki jingtep nadong shadong kat ba kilai ngot pat kidei hi ki parlok jong Raj ya ka bala thong da ka pisa ban penyap yo Raja USP ulai thu bau Raj ula pha e kitei ki laingot Naduh khat khandai trek ujemang arajar arpusan ki belawan poi ha Guwahati ha ka ba kila sa akwe ka hotel bat kila khami e ka jakaban penyap ya Raja ha Guwahati Tynrai namar ba ka klem urlong na kalyang ka Sonam ha ba yo jingtep maka plan jong ki laingot kam urlong ha Guwahati komta kala ong yo Raja bandit kaino sa Shalong bat sa sora USP ulai thu ba kitei ki laingot ru kilawan buat ya ka Sonam bat Raja bat kilawai ru artili ki skuti bat kila sa ru ha ka wei ka yeng basa ka badan hajan ka yeng basa ka Sonam bat Raja hanong rian ulai thu ba kala don ka jingthmu ha ka miet jong ka arpu artarik ka badai ka sngi ka ba Raja bat ka Sonam kilapoi hanong rian ban penyap ya Raja Tynrai ka plan kala pulom no bat kim don jakaban berat ya ka men bat kila plan biang ban penyap hapadeng jo ka Mawlakhiat ka wei saudong kat ba Raja udang let penchi Tynrai ha ka te ka poru kala pulom no Tynrai ka dei ha wei saudong ba ka plan kala seso USP ulong ba ka Sonam kala ong yu Raja banlit ka sa Shalong nang to sa sora bat penkot hadauki Tynrai kite ki laingot ha ka jingya kendu yu Raja bat ka Sonam ha ka step jong ka arpulai trek hanong rian kila ong ba makiru kinlet ka sa dauki bat kumta kilayalit lang kadai hakani kapor ba kita gilai ngot kila khun chawai saudong bat Raja ru ulalet ban buat yaki bat kila yengkai haka jaka yengkali hawai saudong bat kini kilai ngot kila bat yo Raja bat penyap ya bat hadian kata kila pedaya kamet Raja syapo karyan
USP ulai tu bagi kisan ngut kilaya sela ban penyap yo raja Naduh kapor bagi dangdan hai Indore Madhya Pradesh kata khatwei sngi shwa baka Sonam bad uraja kini tho. Ulai tu baka Sonam kalau ong baka daw bala penyap yo raja kare namar ba kala syak penbor bania tho bad uraja. Ulai tu bagi sangut hadien bagi penyap yo raja kala mi na wei saudong ha kapor ar baje khat praminit bad ka Sonam kala nya ya kaskuti hadu EV point baru akash pat ula bread ya ka raincoat kat ba u anan kurmi pan ulan nya ya kaskuti basyemwai uraja. Shu SP ulai tu bah ka arterik balap ya kamet yap uraja ha karyat arliang hawai saudong ko Sonam kadan ha Indore Madhya Pradesh. Bat kaladan ha Indore Naduh ka arpun riu tarik ujemang hadu ka pratrik ujeliu. Bat kala plan ban mi ha ka pratrik panlet cha Siliguri da ka kali balabuk da usamla jongka uraj kushwaha. Tynrai namar ka jingsha kem no jong akash komta kala let no sha Uttar Pradesh ha ka pratrik. Shu SP ulong baka plan jongki kalong bahkan sami hadin kat tu kat Nipor bahkan seong pat baka sya Rabor sya Siliguri da Kibriu. Ka Sonam Raghuvanshi ka badan ni ka jingpo sniu bat ka thong ban pendap ya ka MBE. Tynrai kini ki jingpo sniu jongka kila shulong tang hasun naba ki bahayang hasem jongka kim kwa ya ka bagan ditre shabar. Kila pa ya ka ban yarap ya la uhinmen ugoven ha ka kam khayi. Badai ha kani ka kam ka ba katre baka Sonam ka poya kendo yo raj khashwaha. Bat menta ka Sonam kalalong habdeng jong di ka kam penyap breu ka ba shirkai ka bala kta ya ka jela ba dia ka rihi barok ka we. Kani ka jingja kam pat kut tanghang ni. Ka jing toket kat kong kaan kirang nya chakaman bat ngin sawara shu ya ki khubor. Ni ai ka jing kublai shabaro ke balaya trei shitom na ka benta ban le ka kam ka badai ya ki kenhuan ba pher kinong tho khubor bat kam tam e ka jing kublai ka le chiki pulet ka jela ke bala trei shitom ke badan ya ka jingket khli ba ka jing shampang ka balong ka nuksa ka ba bhatam na ka benta ka jela ba dia ka ri barok ka we kublai shibut.